baro ni wan lam pi sha kani ka program doctor speak halor ka phang ka Jingai Tika covid ye ki khna samla ka padeng khatsan Snem hadu ka prasnam but ka jingdon kam ya kani ka precautionary dose minta ha ka jingki biang ki case covid-19 ha kani ka program lai shim minta di Dr. P Manners I joint director joka maternal and child family welfare but state immunization officer kumjuru ladon I Dr. Valerie Lalu specialist community medicine but kin batai shaingi but penso thoingi halor kani ka phang ha kani ka program kublish pun Dr. Plaishim mentai ha kani ka program ti Dr. ka jingkli ka bang kwakli ye phi Dr. Manners ning kong kalong ba ki updates ki batmai regarding ya kanika covid vaccination mentan mengi iba uni omicron variant ulas dang ban kata ya ka imlang salang jongi dei ngi hab bot ki guidelines ki badan kam but ka vaccination ru ketika way hi ka badan kam ne te philak ban batai ki updates regarding ya ka vaccination regarding the updates on the vaccination hi ila I na mention Snem mo ka how January mention Snem ila stang ki lalu healthcare workers, ngi frontline workers, ngi 45 plus, but kumtar terter, ngi aru iki pai ba baru aki bakat prasnem seneng. Dia menta pada, aga lai terik jong mentau benar January, daga jeng betha jong kaneka ki expert group nampu po Government of India, kumangi tip ketika National Technical Advisory Group Organization, but connect wat kumangiong, kini kila yo I ba ngila day kany ban ai kena ki khasan do khaprasnem. Daka jing yo I ber ka jing test jong ki vaccine ki bangila day ban ai ki khat pra hadu khatsan hadu khat prasnem te ka ni ngila sedang ai na do ka lai trip jong unu January ba ka ju ka poru ngila ban ai yo tau precaution dose nak benta ki tu ki bela yo first and second dose nak benta ki healthcare workers ki frontline workers bat ki brio ki ladap nru hosnem karta tangba ki bedan bat ki jingpang with comorbid conditions. Di Dr. Pilaban Shubatai Shai Dr. Valerie Pilaban Shubatai Shai balai ba menta baka sarkar India kala sedang ban vaccinate di kena hapdeng khatsan Snem hadu kat prasnem but ke ka jingdon kam joka ni vaccination ya kini kena menta kubli shibun ya fi kong daya but ya ki basngap ya kani ka program bagi bepet ya kani ka program ningkong ning syam ni hakabangirung uni Snem thamahi ngi layu iba hoa ngi la kermen jur ba uni covid mo unduk no henrei habangi pet syaka jing shisha ngi I penban ba menta kiki skila nang kio dia ngi dokumen shibun baka sarkar India kelashim kenika ka lat mo ban pen kio pada saya kataka lani ki pen update mo ya kataka vaccination drive jungi kila sedang ai ki kena Kiba naduk khatsan haduk khat prasnam kini kilong ki kena Kiba kibaran kam bahamon namar ba filai I kidi ki badang hapdeng ka jing pulie ka balong crucial ba ka stage jong ki nai ka jing pulie jong ki haba ki hable sha school ki hable de ki exam ki ba pher kilong shisha kiba hab ya kendu ki beriau para maki himo long ka ki hable sha school ki hab ya kendu ki ba de ngihap banshim kata ka precaution lenika ka jing yada ya ki namar kiru ya ka lawai ka jongki ki hap perkhat ba ki hap le sha ki school ki jongki ki hap attend ki college ki jongki de shwa bangin sha ya ki bakin attend sha ki school ki college jongki ngihap ban aya ka vaccination ya ki khenang ban kin yada ya la dia nak ni covid-19 ho haduk menta shwa bangin sedang ya uni vaccination ki khatsan shajrong ngila dap aya ki bakat prasnam sha neng mo ki brio hendrei ngim barok hat ki brio naduk ki berangka haduk ki bela temen mo ngilong haka address kumbaong no mo ngi la ban yo ya ka jingpang ne ya uni jingpang covid dia kat bangidang la ban aya vaccination ya ki ba kita ki belong address kadang long ka babaha mensyuan namar ba ka vaksin hi lani ka dawai ka ba ni ai claim pat yo kata ka approval lani ka banong ban kin yo ka go ahead bakin ya ki kena di hadin baka kila download kita ki test lani ki jing betha jong ka sarkar banong ba hoi lalong ban pendan kami ki kena dia hadin baki iba ka biang kata ka jing test ka jong ki vaksin kala ong ba pila ngila kat tu ban ai ki kena
Dia publish bun Dr. Valerie ka jing patai jong pi. Dia shwa bangin pai biang shan ka program ngin pai kindiat check ini ki jing pen bana. Government of India's commitment to the COVID vaccination program has been unwavering and proactive from the beginning. COVID vaccination in the country commenced with vaccination to all healthcare workers. The program was expanded with time to include vaccination of frontline workers, citizens more than 60 years of age, citizens more than 45 years of age, and eventually citizens more than 18 years of age. Now, vaccination for teens has taken off with those in the age group of 15 to 18. Joining the rest of the nation, the vaccination drive for the age group of 15 to 18 years began in Meghalaya after it was launched by Deputy Chief Minister Preston Tinsong at Runja State Dispensary in Shillong. During the function, he requested parents to get their wards vaccinated. He further informed that dedicated centers are being created in every primary health centers, community health centers for the vaccination drive. Today is a very special day to the state government and also to the people of the state in Meghalaya because we were able to launch the vaccination drive of 15 to 18 years. And this is the aspiration of each and every citizens of the state. And we were really worried about the age of 15 to 18 because this is the age where we need to send our children, be it to institution, be it to school, whatever. I think this is the prime age for our children, our sons, our daughters. So now I'm really happy we were able to launch this, and I would request also the parents to come forward and also to request their children to make sure that they get themselves vaccinated. As of now, only Bharat Biotech's indigenously made Covaxin will be available for vaccinating this age bracket. All those aged 15 years or more will be able to register on CoWIN app. In other words, all those whose birth year is 2007 or before shall be eligible. Beneficiaries can self-register online through an existing account on CoWIN app or can also register by creating a new account through a unique mobile number. This facility is available for all eligible citizens presently. Such beneficiaries can also be registered on-site by the verifier or vaccinator in facilitated registration mode. Appointments can be booked online or on-site. We have already created a dedicated centers in every district, in every PSCs, in every CSCs. That is already in place. Today I have taken the Covaxin vaccine. I have taken the vaccine because I wanted to be safe and I want my family also to be safe. I encourage everyone to come and take the vaccine as soon as possible. Kublai baro Yuan Lambiang Shpisha ka program Dr. Speak be Dr. Manners be Dr. Valerie halor kapang ka Jingai Tika COVID ye ki bakhat san do ka prasnam ba ka jingdan kam jong ka precautionary dose ta ka jingkli jonga manta ka ya chi Dr. Manners regarding ka precautionary dose nei phila ban batai ngi balengi don kam ya ka but phila ban batai khambnya ru ba balengi don kam ban aishwai ki temen ki badon comorbidities ni ki health workers mo but ka jingdan kam jong ni ka precautionary dose minta haba ukiu ni variant Omicron. Okay. To ka precautionary dose mo kadai kata ka dose ka mga umane bangi ay ya gitu gibriu ki blayo ya ka primary dose kata first and second dose. Nang tang pakapor ka bangi ay kalong nadak ladap ya ka second dose hadien kumpa khandai banai la ni live khandai tayo. Nang ta u vaccine u bangi ay kalong uju utu vaccine ubaki yo akapor baki yo first and second dose tinaka banta ka state jongi yo Covishield but uni uju vaccine ni ay yo ka precautionary dose tika baar kalong balengi don kam haba kat kum ka jing patha jong kata ka WHO
World Health Organization kepada katanat jangka koi ka khia jang pora ka protai laong ba ya uno booster dose no precautionary dose la ban ai ha ki tu ki brio bla yo ka first and second dose namar ba ha bang yo ka first ba second dose ho gi yo ka ta ka bor jing ya dala ka immunity kadan handrai ka badang ya ki por pada ka ne ka bor jing ya da ka bang yo ne ki primary dose ka duna no kadon ka duna no na ta padau ngidon kamban ai shu daw no booster dose kanang ban pen klein shu ya kata ka jing ya da ngin kai kita immunity kanang bangila bari le pressure ya uri COVID-19 but kalau ban kam haduk kata-kata kum hagan ka por bang udan Omicron variant of concern ubalalap bola dan hang ni dia unu Omicron padang dan kan ai kan ka booster dose ni ka precautionary dose kan pen klein shu ka jing ya da ngila bari le pressure ya Omicron kan kam tam yangi dia kalau ka ba ma shibun ya kini ki bampat ai ya kan ka first second dose ru baki le pressure variant Tikan kam ketak bhasu haki bampat ai ka vaksin lada ki yo variant. Typically belengi ai nak bentagi healthcare workers, bentagi frontline workers, bentagi beriu kuda fosam. Kumbagi na do bastang hi habangi ai yo covid vaccine tu na do bastang hi ai dingko igi healthcare workers. Ni ai gi frontline workers baki beriu kebadan jingpang do fosam seneng. Kadau kolong kumbagi la GI batahi namar kini ki beriu for example gi healthcare workers. Kini ki beriu mo kebadan kamtam. Hapo ka imlang kasalang. Namar kini ki doctors, ki nurse, ki ba tri hapo ki hospital. Kini ki beriu ki ba ajing sumara ki beriu. Tada ka tnat pakot ka khia ka trat no mo la ka du no dia kan long kumno mo ki beriu. Na bangi pangi sistem ngi pasha ki doktor. Kini ki beriu ki ba de ki sipai ki baningkong ba ida pressure. Kata-kata ko sarkar ka ibiang bagi dia aswa ki healthcare workers. Kumbangi ay ki yo first second dose ina kumtangi de dan kam do ba ay ki booster dose. Ko jur gi frontline workers but kum jur ngi iba gi frontline workers ki nongele mo ki nongele ya karina ta ki dan kam. Ni jiet shwa ya kita ki prioritize shwa kita ki brio kan. But kabalai pat paling ay ki brio ki temen ki jingpang namangi iba. Kini ki brio ki temen ki kam duna kata ka bor jingada itlat kata ke immunity kan keduna nak kata kadau kalau ko ki ban jile pressure inu yang jingpang but kum ki data bang layo iru bahakan ka jingpang mo covid-19 ngai iba ki ba syak ta ya bar ki babon ki bayap hakat ki por first wave ki dagi brio ki bala dan lupa ki jingpang ka jongki ki brio ki nak kerta nak kata kadau kan booster dose ni ashwai kini ki group ketika ba oma pi Dr. Manas dia Dr. Valerie pila mencu batai kam banya english pang uni variant Omicron mo udi u a kumnu ka jing kta jong u kalong haki brio ki ba yo uni u covid variant but lada kitu ki bala adapt ru penyo ardus ki bala adapt batai Dr. Manas bagi don kam ngani precautionary dose ne long nakadaw ayu ba kin hab ban yo biang ngani precautionary dose banya dash ushu no new Omicron. Hoi kembali batai madam Dr. Manas ba mentah ula nang mi susu ma uta variant of concern lani Omicron uba mentah hoi uba ngitip ba uba mi uba long uba la kelana utu delta variant uba menshwa bangi mencem Snem kikiu ba kikias mencem Snem na delta variant pinengkong di bensu thu sepang virus mo mar virus ru ude u jing thau uba yale ban im nei ba un im yala di ukla ka yulayo yo iba kipat ba kila nang don kata kabor jingya da haki nei ti uyale ban kala ken kenang ba un im ha po kan ka perthai un im kumnu ukla yala di hakata kadur ban khamsuk ya ubo un im nei ba un yo ban atak ya kibriyo dia dah ka bakala kumta ula suthu ba ngan kala na delta ngala kala Omicron ngala khamsuk ken tang ba menta Omicron ja ayu ba bun ba kini ki balayo ki iba ka khamduna kata ka jing kata haki ha ka bormet jong kini namar bun nangi ki balayo vaksin henry ki ka ja ayu ba kata ka jing pur stat pa de jong ni virus ken ka kham stat ken namar fi ibo undak labun menta ki beriu ki ba vaksin na po perthai uturu la yo vaksin ti menta umla shu ban yuti unang yele amban pur na ban stat kata ka mauru hab unang yele kan ban pur stat ti menta kajing ting jungi menta khamtam hapo Meghalaya ba ka di ka vaccination na ni ki beriu ki ba shim ya ka vaksin ka duna palat hapo ri India ngilong ki baduna ti kajing ting ka jungi ba ladawan uni variant Omicron
kanam long kum shakiwe ki jaka hapo mo ha perthaiba umdak ta than hangi ki brio ki duna ban shim ka vaccination wat tangka first dose kidang duna te kala ban long ba kan kajing kta kan khamjur mo te kata kadi kajing tiang bana kata kadaw ngiru ngiyale kat bala ban pen stat ban I vaccination ya ki brio di kitu ki baklem wan shakmat ru ngilaya le ban pen sngo thu jur ngilaya let mentang ngilale man na kitliu yeng na do ba uong prime minister Narendra Modi ong ba let man la kitliu yeng ban I vaccination ngilale kat kum ka kata ka hargar dastak ma ngilale man la kitliu yeng jung ki brio ban pen sok ki brio bangin I ka vaccination balingi hap le aduk kata namar ngiyo na jingai ulawan uta variant mo ba omicron the uta shawi shakiwe ki jaka long kibriu kidang kilala te ban yada la dia ndrei mangi ngimpat la namar bangi kidang duna ka vaccination hapo Meghalaya dia dakan ni nga kermen ba kibriu kin sngutu ba uni omicron variant but kidi ban sngutu ba de tang nakanika kajing Tika bakila ban yada la dia ndei ban ong ba pet shate shakiwe kiri ba kim kam dak tajur hoat ka purstat ta makam tajur pimdi ben compare dia bat kiwei namar kiwei kila shim ka Tika dia kata mentapat bang ngilahap ai ka ni ka booster la ni ka ngim ong booster ngi ong ka precaution dose mentang ngilahap ai ka ni ka precaution dose wat yangi ki balayo ardosu namar bale ba ki iba kata ka jingyada yangi kala kham duna hoat mdi bam kam trikam ka trikam henry kala kham duna tinggi hap pen klan shushu ya kata kabor hamet jungi bangin yale persya ya tau omicron pada na kata kada ngi hap yo sa uni booster dose ni precaution dose kumbo ongim ong booster ngi ong precaution dia kani ka precaution dose ba ki ai menta ngi hap shim ban ya dai uni ndai tang yo omicron ru kindang la ban wan kiwe variant ru Doctor, regarding kini ka Jingai vaccine ki kena samla mo hapdeng khatsan bak prasnam ngila ban batai kendiat kumne ngila ban register nakabenta banyo ikani ka vaccine lo rong ni hablit ka naka app you ka ID ka badon kam ki students but ka weru babun ki kimi kpa ki kwa bante bhalor kan ba ketika covid kalong ka jingeda ka ba pura shisha ni ki khun samla jungi hapdeng khatsan bak prasnam banyada no ni covid-19 but balik ke sarkar India kalau apalat tang uko vaksin menta ban ai ki kena san haduk khat prasnam kla ban batai lor kata okey ton nadu bangisdang ya kenika Tika la ka vaccination ya ki khat san haduk khat prasnam ne ngisdang haka lai tarik jung January hendring ngila asdang ya ka registration nadu shi tarik January ya ka registration ngila dap ong ba pinla ban lej haka ka app la ni ka site jongka kowin.gov.in ma haka site jongka kowin phila ban register yala dia nang ta ba phila ban nei pada hakino ki session ki badon haka hajan jongphi ba finishim ya ka vaccine dia ladap him dan katakan ka mobile ne ka laptop ne ka computer ba fin register yala dia phila ban lej be hangnu ha badon kataka ka Jingai vaccination mo lan ni phila ban chuyat bet walk in ko mangi ong nei shulet ai kerteng sa shim ka vaccine kam don kanu kataka man ong ba phihap le sha na mobile na phihap le sha ka app na marbun ki briu kim don kataka jing tip shapang ka app nei phila bet ban le hang tom nang tapat shapang kini ki khna ki ID ki ba ki di ban ra ki de ka kanu ka photo ID ka badon dur mo ka photo ID kala bende ka Aadhaar card mo laki kibela don Aadhaar lani kanu ka ongsi ka school ID jongki ka badon dur kila bandra kita ndai bandra ki birth certificate nek ina mar ki birth certificate ngim judon dur nei tiengi di bandra tang kitu ki badon dur ki Aadhaar card dan niki ration card ru nei lani niki ongsi kata ka school ID jongki nang tapat dia syapang ka ni ka vaksin la ni ka dawai ka bangi ai ki kena menta ka sarkar India kala pelak ya ka Covaxin ni bangin ai hoat ka Covaxin nadu basdang hi ka ni ka vaccination drive ni nadu bangi ai Tika kala ayat nadu nungkong hi tambang ngi claim ai hapo Meghalaya hendrei
haki ki state kum ha Assam ba kiwi ki state ni ki la ya shat ka ko vaccine ma ya ki rang ba Henry menta dak baki test ki lalap ba kini ki ba ki ong ba haki kena ki lale kita ki trial semua ki lap ba ka ko vaccine ka biang ka trikam ni ka trikam ha ho unu vaccine umde ubashi 4% nila ong lepa ya kata na do mensuaru ba unu vaccine yada ya pishi 4% dia ka efficacy jong vaccine Covishield uko vaccine kilong hikum ju tamba ka sarkar pada kala aishwa kanika EUA lanika emergency use approval kala ai na mentaki kena ki dang pelai syatang ya ka ko vaccine na kata kada mentangi ni pendan kami ka ko vaccine Kublish pun Dr. Valerie te Dr. Manas halor kata ka jimbatai di Dr. Valerie pila ban batai ngi ke ka target na ka benta ka vaccination happening kat sanduk kat prasnem but benta ka so far ngilap ba keladan kendai hajar tam nei ki kena ki belawan chakmat te ka sarkar jela jongi ka target haduk kat nu ban yo ya kanika vaccination drive ka bobiak happening kini kena samla ka target ti ngi iba kat kum ki electoral road kat kum ka target belabu ki district ti ka target ba project hida ka government India ru ka target kalong hadu arlak lai phojar arlak lai phojar ti ka bangi kami lenti ban yo kalong ni target hi baro 100% ikini kena mar kum bala batai Dr. Valerie kini kena kemudian kam hadu kata ban yo kena vaksin kidan kam tang ban protect iladi bagi bahayang bahasam bat kam tamru kidai ha kidan haki school kidan hi classes 9 10 11 12 ti kini kidai ki kena kiba look forward for the further studies ru tingi yo iba lada kini kena ki kwa ban lek pulis bu sabar ngai menta lagi li pulis sabar nai kidan kam ya kanika vaccination certificate kam tam kini colleges ki universities ki bam tre ban shimi kena without the final certification of good vaccine dia nak takadau ka sarkar hi ka health department hi ka target ya baro 100% dia menta kumba piong ngidang cover tang khandai hajari hagi niki sitayo baladem dia ngidan ki challenges tang ba ka kadau bangi mla ban poi menta ngidang yo tang khandiat kalong ba le sia ka information kan ka jing tip kampat poi sya triu yang ki jongki kimpat tip lani kimpat syai satia blai ngidan kam yuno vaccine dia menta nak yang jongi ngidang ai ki jing pen syai syai bat ngele wan pen poi ya kan ka vaccine syaduk ki village level nong kendong dia increment ru dagi ni ki jing pen syai ki awareness program bat menta kumbala batai Dr. Valerie dan ka haru garda stak ka bade ka program ka bala initiate untuk government of India ka mot ngi ban poi man lagi triu harga dasar kamu you have to reach each door man ka thuyang lengba kan ni ngila ban poi segi thuyang ngila ha ka juga por ban poi kan vaksin segi kena kasan pok Snem but ngidan ru kena election mode ke bangile hapok state nak benta ki kat Snem ban menta ngin kan thup ru ya kini kat Snem bat kumju ka president rus ang tangile kat bala nak yang jongi bat kumju da ka jinga trelang endang da health department ngidan kami ki pat department administration mo nilai iba lengba ki program kum ki harga dasar ki election mode kedan ka jinga trelang bat ka koi pat department mo kedan ka education department kedan ki social welfare block kai tidak ka jinga trelang jong kini ngit bangin sayu kini kena adu ka hadu 4% dia doktor pilawan cubatai kum kimi kepan ki guardians kindan hi gajing kuslai lada ki aya kan ka vaksin nomor keempat da tip tan temo ti pilawan patai ki side effects dunu ko vaksin lada ki yo ki kena apa den khatsan kat pra kalong mild side effects kum yo uni Covishield ni ka kam per kandiat ne oi kum bala ong Dr. Valerie menta no ko vaksin le asina ka benta ka state jongi ulong ubat thamai namar ngi adu Covishield ba oksato Nari ko vaksin udai bala ai aku pergi state aku pergi jela jong dari India nadu basdang hi tieng yo iba udai umdan jinga per bo no Covishield ka jinga per ka long tang ba uko vaksin la manufacture da ka Bharat Biotech kat ba po India kat ba uko Covishield pada da ka Serum Institute dan kat ka Oxford University mo kita ka long ka jinga per na ta da ka jot kom aru ka root administration ngi ai ka ju ka site ka kti udos do jo ni store ha jo temperature ado 208 degrees Celsius but ngi iru ba katang ka time interval between the first and the second dose how ka yang jo Covishield uban yo ka interval meta first ado second dose ka shimpor hado ngi har hado kan do tayo kan ba ko vaksin ba tang ho prasin sau tayo tang kita gi jinga per rai ka side effects ru gile iba mtan side effects sa iru em ka balong serious hado menta
ngi ki side effects klong mana tong kum ka kala ban pang naka injection site naka jaka ba inject kan pang hi na mala dung uternia tamo kan pang hi ti kidan ru ka jing pang met pang phat mulu mala kadan ka jing kata kli kadan ka jing king bayong mo dan ru ki bakan roi pri roi kini barok ki ja no tang sipor dai dia ngila batha hi ya kini ki vaccinators kini ki officials jong iba dan kum kini ki side effects mo kin batai ki brio kumno ki ban pentip ya kini ki nurse ni ki NM ni ki ash ban ki dia jing sha ngila yo iba wat covishield ru padon hi mentang ngila nan jack more than ka arlak ki brio megaria kidan only serious mdan kata ki only minor mdan serious ti ko vaccine ru mdan hi uta serious dan tangi mana ka bandan tang bakini kidai ki ban tang sipor kala ja no mdan kita ke bahadu ban ti hospital ngi ban tiang side effects ti kimi pa kim dai ban tiang mar ngi ban perkhat ke what is more important ke ibran kam ngi tiang yo side effects uba tang sipor ne ngi tiang yo covid infection uba mo uba la penjenjar ngi kat ni la penduk school gi kena mo kayo kot jong kari ru baro ke ngi jenjar o kai ke badan kam ngin tiang ngono covid infection uba penjenjar sat ngi kat ni ngin tiang kita gi side effects batang malu mala batang sipor mo kadi wa oma pi doktor te doktor lalu lada ki khun jingi ki don jing pang jing shitam hamet jong ki nei maybe children with comorbidities mo kuma shuk ong no kan akan tin pareng ki deni em ban shim ya kaneka tika covid banyada no new jing pang ki buon ki kimi ki pa ki badon kata ka mo ka concern badon balada ki don ki jing pang haka beningkong lili ka government of India le ka ong ba ngiri ban ai shwa tang ya kitu ki badon jingpang balai namar ba kide kitu ki ba duna kataka kapuar yada hamet bakin yali persya ya uni covid-19 ti kalong kumju kum ya kini ki barang baru ki khelung ba kirang ba ki badan kanu ka comorbid conditions ki bala dan jingpang lepa hamet kidi kitu ki badi ban shim ya kanika tika mdi ban ong ba ngidon comorbidities ngidon jingpang lepati mdi ban shim hoi mdi ban ong ba kitu ki bala shitom jur beti hospital ki di ban shim ya ka vaksin tang ba hoi kitu ki bedon kitu ki ba kronik mo ki ba jerong kita ki jingpang hamet jong ki ba la judon ki kronik kim ki heart disease ki la ban shim ya ka ya vaksin nang ta sakawai pada kadika ka concern ka ba ngiyo iru ba ki ong ba mo nadu men syam Snem hiru ki la ong ba ki lada kawan kan ka third wave kan kata bun ya ki kena ki khelung kata kalong ka jing tiang yang ngi ba ki ni ki kena ki khelung kim dei ban syak ta ha uni u covid-19 namar pinyu ingi baro khat kirang ba ngi la ayo ka jing yada dei ngi la ayo vaksin henry tang ki khelung ki bampat yo te ngi nget ba da ka ba ai shwaye ki ni ki kena ya uni u vaksin ni kmi lenti ba ya ki ni ki barang rip shuru ngin yo namar ki bun kiri ki bala ai ki nadu ki ba Snem shaneng du ki las dang ban ai kam tam shapo US but cha UK ki la ai Pfizer nadu Snem shaneng tingi dang ai dang ki ba khatsan hadu khat pra tingi kmi lenti ba ki te ki khna ki khlung ki barang lung ki ba don kam jing yada maki kin ki ya kiru ngin kin yo ka vaksin ke Kumlishpun Dr. Valerie, te parlok shwa bangin pai bian shakan ka program ngin pai kindiat shek ni kijing pen manabelingkot.
Yuan lambiang shapi ya shaka ni ka program Dr. Speak halor ka phang ka jingdon kam ban ai tika ya ki khna samla khat sando khat prasnam bat ka jingdon kam ya ka precautionary dose but I Dr. Manners by Dr. Valerie Lalu. Ti Dr. Manners ka jingkli jong ai pi ka longba pila ban batai halor ki we ki ri ki bala ya chakmat ya ka vaccination drive na bantai ki khna samla but kumba batai Dr. Valerie mene ki khna ki ba ki khlung rumo but ya ka ni ka precautionary dose ti pila ban chu ai ka percentage long kat kum ka jing tip ju mi doctor she ki we ki ri ba kat nu ka jing ya chakmat ya ka ni ka vaccination drive kala lo haji sha bun bhagiri ka pertai baro kila sedang ya ka ni ka covid vaccination na ka bantai ki khlung ti kum hapo US i kila sedang lagi khlung ki ba na do san ha do kharwai Snem na do ubnai November last year nang tapat de hapo Canada ru ki ado Pfizer yang kelong ki ba san Snem hadu kawai Snem hi November te kita kiri kila sedang te bat kum ju ru kini ki ri kum ka ni ka Ecuador nang tapat de kini ki Austria bat ki kiri kila sedang labun hadu lai pun ru teli kiri hapo ka pertai kila sedang kini ki nak bentak ki kelong ti lada ki khun jongi ki la de jump nu ni uknyang covid nei ki dei ni emban wan chakmat ban shime kan ni ketika lada ki yo covid na hot ki la yo la de jump ki dei kum ba kalong hi kini ki ba khat plasem seneng ni ong ba lada ngi yo covid ru rei ngi dei ban wan chakmat tang ba ngi dei ban ai hadien lai banai bang yo balanga jam na no nu kyang jingpang lai banai hadien ga jing jam no hadien ga recovery mo kalong kum ju hi khulung ru hadian lai bna shibu lada ki yo shibu la yo first dose benta te ma ki yo covid no te ka second dose ngin ai kum ju hadian lai bna bangi long yo ka jingko no jingpang long 3 months from the date of recovery the Dr. Valerie regarding ini ka precautionary dose ban baleng I don kamban up hado kandai benai ne kum fi batai mene ba kibre bla de yo ka second dose cap up ka time period kandai benai ban yo ka precautionary dose na ka daw yo kanika COVID vaccination drive ni kalau ayat syat na la kat tu nadu men Snem la jandap Snem ni hapo ri India hendrai syakiwi ki pertheru syakiwi ki ri jong ka pertheru ki kalau ayat ni mo shwaya kata ti nda ka jingpet ka jing khmi mo lani ka evidence ka baki ni ki balik research ya uni vaksin ki pet ki yo iba uni vaksin kat banang yat kapur kita ki antibodies ma la ni ki sipai ma ki bami hadian bayo vaksin hakamet ki sedang duna no suki kumbalong habayo yak ujingpang ru nei untuk antibody bami hadian jingpang ru nei udunahi suki dia ya habayo vaksin ru kalong kumtahi ki bun ki jat vaksin nei menta ki don ki vaksin ki ba phila ban kabala ban ai jing ya dai phi baro shi junam nei jing im jong phi kum ki measles vaksin ki polio vaksin nei tama ki don ki ba kum kini ka uni lalong kum flu vaksin pi hapo shaki we ki riru ki ba sha yo na du man shwa yo flu vaksin ki hap ai man la usnem ka booster shot nei namar bale ba ukala shikala uni virus te hakaju kapur uni covid uni virus ru yasriem ya utane ba kat ba unang kala ngir ngi hapen kala sipen kala ya ka jingya da jong ngi hap nang pen klan shu te menta kiyo iba hadin bayo vaccination la kumnu henry benai kine kita ki antibodies malani ki ka jingya da hamet jongi kane te hadin nang ta suki kahyarno kaduna no dia haba ki pet ya kita ki evidence kita ki balik research ki pet ya kita ki evidence ki ban nakeleng ka pertema nakeleng kiri ki shim ya ka ne karai ken ka khamtam ka sarkar India ka shim ya ka ne karai ba bangin in ai ya ka ni ka precaution dose bangi khat menta ka booster dose ka precaution dose ni ai hadien khandai banai kata karai ka bakal ashim ka sarkar ka jungi balai based on kita ki evidence ne ki yo kita ki mo ki sabut kumbangi ong ma hadien bangi yo iba ja ayu ndala adep yo kata ka vaksin hapo met ubrio dia dah ka bangi ai ya kata ka precaution dose inang pen klanshuk kenya kata ka buar jinya da jungi khamtam ndala wan kini ki variant ki ba thamai
Kadi ka ba ong mapimo doktor. Di Dr. Manas piso kumno ba ki hatu ki school ba ki colleges ki deni ban ai awareness halor ka jingdan kam ban ai ka ni ka tika na ka banta ki students hapadeng khatsan hado khat prasnem hapo ka institution chuki. Hoi kabaran kam governance program ka jingisha artat uno u ko vaccine udah ubat thama na ka banta jongi ti dan kam ban awareness baningkong ti ka baar pada ngidai bana ai awareness shua ya kino hikairu pada ki parents namar bangi yo i babun kino hikairu ki pawan syakmat ka bantara vaksin ti ngi hab awareness kino hikai bat kumjur ki kemi kpa ka juga puar rengkat ka jingat relang jongga health department ngatrai ka baha banginan ka meeting bat ti hikai bagi parents ngin pensyaya ki pangka jingdan kam jongno vaksin tanah banta ki khanlong ki bakasan dokar prasnam ndrai kino hikai bagi kemi kparu namar ngi ban pensngo thu kham tam ya ki kemi kpa ba uniu vaksin ko bang amane udan kam ba ki khun kan jongki namar don ki khna da sigi kwa tang ba ki kemi kpa kimsha namar le sigi kimpa sngo thu ya ka jinan kam ba ka ju gor kam kino hikai ru namar da kim ai kino hikai kumnu kin hikai khna skul kalong ka ba ma ya ki la da ki hai ji hikai khna skul genjan hajan jongki kalong ka jingma bagi la ban spread uniu virus ya ki khna skul bagi kami ki paru ki ban sengok thu ba makiru ki hab ai yo no vaksin ada ki pha ki khun jongki sha school bai ladi ki pat ai ki school ki la ban long ki carrier jong no virus na kata kada kolong ban kam hadu kata begin pen sengok thu tangi no hikai tangi kana school yi kimi ki paru ku ju knang ba ki kimi ki pa kin ai kata ka hok jongi khun ki jongki ka right jongi khanlong jongi khana makiran kam kata ka hok jongki ban yo no vaksin knang ba bagin jadai la de ban reiru kan long kan ya smooth kan biang ka puli ka puti jongki sibuk ki kwa puli syatai la dakim biang ka vaccination status kena miwa tegi hapar khat ka jing ba jongi kena ru hawai ka badas program kan kam ti regarding kata ka vaccination status ne dala deb ban ai ka ni ka tika bun ki ba kwa te pat ba kila ne man pha school ki khun jongki ne ki hap up hadu ban kila deb both doses bikin yo ban attend namar menta kapat long compulsory ki kena bandit cha school ne ki have yo ka consent ni mi kpane ki guardians te shubut menta ti kla adap ai majority mo kla adap ai ke both doses kila ala ni ban shong class ban kan long biang suki regular classes kan kila ala ya kata kata kalong baning kong ka shong hagan ka situation jong ka covid infection ko menta fi gi shagi school ban pleno mo how January tang ba kan ka winter vocation kla extend number ba search case kla boni case ka shong hakata ro ka situation mo jong ka jela ka jong ida ki case kinang bon wala da ki khlo kla yo vaccine ru ngim na ban pha gi school ka wai ka shong ta ho ngim na ban ong ba ki khlo ba yo tang first dose kem pat yo ban late ndrei ngatrai rengkat bat ka jingduna jong ki case rengkat ba ka jingya jong ki first dose ngatrai kan kin la ban late school ru Haka juga puar, mendai tang kata kin maintain ya ka COVID behavior. Ya ban penkam ya ka mas, ki ban maintain distancing, ban ai ke jikai ko ban sakti ba. Namar bagi i ba kani hi unu COVID infection, kani hi jingpang COVID ba long tang degni atli ka vaccination bat ka COVID behavior. Kini atli ki bagi la bayanda. Dia ngat try gila balik school side by side ka vaccination jongki, side by side ka COVID behavior, side by side ka jiduna jong ka kes apa ka jela. Kulish bun Dr. Manas te Dr. Valerie ngi menta haki COVID guidelines ba nakajingdeng mas arteli klake uska lightly dei pila ban batai ka hakarukom jo ka jingdeng mas balik long ka bakham yada bhala da ngi deng ka N95 man ni ki mas ki jan ki yi be ki bri ki shudeng menta tang nakabenta ban light ka sha fine mo ban shom Ahwa ki mas ki dan ki babun zat ni ki mas kumenta N95 mo ki dan ki N95 nang ta ki dan ki mas jan nang ta ki dan ki niki triple mo ki mas di ya ka N95 le ni dan kam bandeng alai teli tang kawai la biang namar ba ka kita ki pores le ki tliu mo hapo ki mas kalong ka baret bah lada pian nujor bat kiwi ki jat mas namar ngi hapet mo lada mar uknyang virus ulong barit ha ne ti lada kita ki thlio mo ki lada pi kilong ki barit ne ti uta u virus u long yo than bandrung hapo ka in fingyo badan ban siam ken ti N95 ka kamlong safe at least 98% mo ka kam protect
Tangba mentah pi ki briu ki deng bet tang ki jan mask. Ka jan mask kam eye protection. Ka eye ho oi malum mala tangba mo ki ong something is better than nothing nei. Ti ka mask jan kalong kum taba pinda deng ru pin hap deng arteli. Pin hap deng shaka triple ni surgical mask ki ba fi deng ma fi. Kitu ki triple mask but ka mask jan. Nei bakan kam yada bhakin ka you ka protection ni dang kam yo. Dia kawairu ke dia karukom deng hi ki masru pi ting ki briu ki deng makna ka masru kim set ki khamut jong ki kim set ka shintur dan baki bun ki set tang ya ka shintur ka khamut kim ya set namar ngiring men sim ka khamut ti virus li u yorung nak khamut nei ti nang ta ki dan pede ki babu tang hatmo ti protect ai pi protect utmo des long kam dan ka jing ya da ai ru an hang ta. Dia kata kalau kum deng mas kum nu fikta ya ka mas ru ne ting pila kum kata ki tiar kitar ni shu mentang kata ka miet nya kata biang ya kan ya ka mas nga wan ra ka lada don virus hang ta ka tu ka bang kata manga ngalaban wan ra hapo ka ha ka mas nga dia sakawai ru ba kalau kum lada nga deng ka mas ru nga di ban yale ban site lada feeding ka mas jan pi ban site man kapur nanti finhap keliang man kapuar nei dia kata kalong kajing side by side kajing le kuat kajong pima dia tang banding da kamas tang bafila don mas kam to finai banding da kaba karukom kabadai dia pila man cuba taikin dia kajing long effective halor ka jing deng mas mabun ki briu kim sung thu ya kata nei bun ki briu ki ong ba kadai tang ka ani ka protokol ba shubu ka sarkar ni kim sutu ba kaya dash ba palat mani kitu bam deng mas ti pila pun cuba tai banyak kalor kata kan dia ka jing deng mas ti ka yubha ka yarap ba namar balai ba uni virus uri ubaya hale ya nei ti urung kum nu ha kibri urung ling ba ka rukom ring men siem jungi na khamut ning ring men siem ti urung na khamut ti ladangi ngim ailat ya u virus bu unrung ha kamet ka jungi na khamut ti kamut ngim long utau kata jing pang ru kamrung hamet jungi tang kawi kanuk saru bangin pet bangi mo ngi shong haka ka kamera i Dr. Manners ban nga ngi shong haka ka kamera ngi don lai sa iwe iba man haka ni dang test positive nei henry ngi arut ngim ju pelat ya kamas ngi adeng mas bet ndrei ngi indala test yang ngi long negative nei dia kata kawai ru kadi ka kawai kan uksa keba desi kiwi ru kila lap ya kata ba laki adon bungut kiba laya yo positive henry kitu ki bedeng mas pin lap bet baki kim ju kham yo kenya ka jingpang namal baki kila ya dai la dia kam tam pin dala de pin la tet ki ti pila pile kuat pi pin ya jingai na iwe ka ya da ba dia Dr. Manners kajikli jonga kanyat ben chiki khna bakhat san ro khat pramo ki kmik pa ki deni em ban check ki symptoms kum ka jor ho ne ka jikshit met ka badan ha ka met chiki khun jong ki nei kumba ar lai sing kala ane shwa bakin aila ki ban shim ka vaccine ni ki di man test shwa just to stay on the safe side ha ti ko mangi tip hi ka symptoms mo ki dak ki shin jong ka jingpang ka jing jor ho ka bayong clear ka jing shin ngatrai ban yada hi ladi emtang yadi ba ki wei put mo kiba hajan jongi te ka ba hadang idang symptoms bangi di patas shwa namar ba lada ngila long negative ngila ban ya shakmat ka vaccine lada ngilong positive padang ham shong shwa maka melong ka ba long ban ban ai lada ngilong positive ha ka juga puar ngin shibno vaccine te ka ba shi bo ni kimi pa lada ki shamba ki khun jong ki don kom ki jak ki shin pa bakin ai tas shwa manlat nek ini dia pisung kumno lada ki school ki deni em ban track ka covid vaccination status hapring ki khna khat san do khat prasnam but ban submit ek report daily sha ki institution kum ka education department ka health department naka banta ka future ka babiang depending haka situation menta ka jing sha ka long ka ba e lada ki school mo man lagi school ki principal ken ai ka jing patha ba kitu ki khana dala kla play ka school ban long ti ki de ban ha ka ju ka po ba kin tui khana ban chu ki vaccine kin ong ki pa ba ka ju ka po ru kin check lo kin hab check na ka ni ka class kan ngot ki vaccine ke yum pat shim ti ngin hab wat ya ka daw jong kita ki pat shim pat no balai kim shim se ki don ki genuine reasons mo ki da ko bi am balai kim shim ka vaccine
ada kedan kada ko mbiang pat ngire pat deban ai jing hikaya ki ban pensyai ki bagi deban ai da ka jing jai da ka jing pensngo thu ngatrai dang gidan kata ka skill of explanation ban pensngo thu ba ngatrai kin sasngo thu bagi hapan shim ti kalong ba bagi ni ong hikai kin shim ka status of vaccination of all the children Te Dr. Valerie kumno kenika informed consent country kami ki khna ki ba hapo khat prasnam ne namar ngitip ba kamde ka basuk ban pha wan chakmat kamtami khna teenagers menta ki ban ai kan ki tikan wi khab yo shoka permission ki mi pa te shubu menta kanja yu lada ki mi pa kim tre ban Tika ki khud ba ki khun ki kwa ban wan chakmat ban Tika te hakata ka situation ki ek badon kam na ka health department but na ki institution ka di ban le to informed consent ka de kawai ka mat ka ba kibun ba kibriu ki la ya kran mo namar ba ngi kran spang ki khna ki ba po khat prasna Nreka sarkar India hi kala batha ba informed consent in written mo kam de ka badan kam namar ka badan kam de ba ngi de ban ya thu information informed consent ka de ba phi yo ka jing bit hadin ba phi ai ka information dei Tika beneng kong ka dik information ken ke bangi ai ki kimi ki kpa ba ki kena ki ba di ben shime ka vaccine balai ba fin hap shime ka vaccine ka ek jing men toy ka ba fin yo da ka ba shim vaccine da ka bangi ai shwa ya ka information kata hi based on ya kata ka information hi kata ka decision ka ba ki shim ki kimi ki kpa ba ki kena kin wan shakmat ba kin shim vaccine ne kin ai shim vaccine Dia ben ong da ka jing tho hi te hadu benta ka sarkar kampat batha ban hap shim da ka jing tho henrik nungkong nung sharp ka di ka information mo bangin ai ki namar ba lada kim don information kumnu kin shim kata ka decision ka babiang dei na kata ka daw kumbai ong i Dr. Manas ru ka jing trailang bat ka education department ka di ka badan kamba kenang bangin yo banya keren markhamat baki kena baki kimi ki kpa lamde mo ha markhamat kum ni runri virtually mo kum bangi julong ki meetings hapo online kum tu lada ngila banya keren baki kimi kpa ay ki kata ka jing tip bakin ay jing bit nganget ba kin ay kata ka jing bit ya ki kun ki kti ki jong ki kiru kin sa sngu hi ba ngi ka haka mo ka liang ka kot ka khia ngim shim le kanu ka bapen kaba ong ba kaba snew lani kaba mlong na banta ki khun ki jongi ki lawai ki jongi ne ngi ru baro khot ki bayadon ki khun ngi kwa hi ya kaba bah na banta ki khun ki kti ki jongi ngi kwa hi bakin yada ni mdei tang bale ngi tang ki kimi kpang ngi ka jing yada ngi hap ai ka jing yada ki khun ki jongi ne ladangi sngu thu ya kata nganget ba ki kimi ki kparu kin pha hi ki khun ki jongki bakin let shakamat ban ai ka Tika. Kati kata ba oma pi doktor ti pila ban batai ngi pat ki jaka ayu bi ki khna kila ban lit ai ya kadi ketika covid khamtam shki jaka nong kendong kidang duna kata ka jingtip mo na bata ban ai ya ketika covid iki khna khat sadro ka prasnam ti kumna ka health department ke eka kamram ka ba pidi ban le ban ai awareness khamtam shki jaka nong kendong menta ban yo ya ketika vaccination drive ban yat bit mata ka jingada haka sistem jongka kot ka khia hi ne ngi la don ka sistem ka balong ka ba biang ha mo namar man laki kisnong man laki nong kendong man laki kidong kisna ngidon ka don hapo ka healthcare system ka jongi ngidon ki asha ki jongi kidon ki ANM ki jongi ki ba pet ya ki tu ki jaka te ngila ada betha ru ya ki bakin shim kin shim ka list ka nungut ki khna ki don haki area ki jongki kadang bakin plan ken kum hakini ki khat pras nem shaneng ru ngi filayu I tharai haki dong ki shna ni la plan ki session mo bakin don ki vaccination session wat lada kim don haki shnong ki thau ru ngi tang hapi si ki sub center ngi shet bu hi ki session bakin long de ya ka jing Tika te kumju hiru ya kani ka khat yakini ki khna ru ka ngila don hi ki session shaki PHC ki CHC ki sub center ki jongi fini I kum hapo sor ki urban health center ki jongi ki ladon kita ki vaccination session
kat bandang ya kat bangi ya cakamat ka awareness jongi ru kandang ya hakajuk kapur kidon ki health educators ki jongi kidon ki IEC team ki jongi ki bayat haman laki senang amde tang kita kidon ki partner ki jongi ki bangi yatrai lang rengkat dan ki WHO ki UNICEF ki JSI mo John Snow mo ki bat ki buan bah kita ki organisation mo ki NGOs ki bayat trai rengkat bat ngiban ai ka awareness mende tang kataru kita ki NGO ki don nang taki kini ki faith based organisation mo ki niam bapher ki arab hi yang ngiru bakin ai information syakipat ba tinganget ba dakajing trai kam jong kini ki nong sensyar mo jong ka imlang salang ka jongi ya rengkat bat ki dakajing trai rengkat bat ki kanika information la ni kajing pentip syapangka vaccination kandang ya cakamat bat hakajuk kaporu kini ki session la ni ki jaka ai tikaru ngindang plan hi kat habadan kam bat kata kajing pentip ya kipat baru kandang ya syat hi mo namar ka planning kayat kat barang ya ki sengi kat kum kajing don kam mdei bangi la plan lepan aduk mentan mar ngi hapet pada hangnu kadang duna hangnu kalabiang dik syat ngi ka planning kaya himan kapuat aku beli syubun Dr. Valerie dia Dr. Manis syabangin penkut yang ka program ke appeal na kalyang jong piken bangin lat na ka lockdown ka vaccination ka long bah ka badon kam shisha hakum gani ka por namarba shisin dal apoy biang ka lockdown kan kata ke imlang salang kamtam yu beduk mo kan ban shisha ta ka jingjar tika ka bade ka solution mo besides ban follow ki covid protocol ka vaccination ka de ka way ka ba de ka solution ka bla ban yada yangi bat ka bala ban kiar yangi na kan ka lockdown kumbange ihi bakane ka covid infection mo kala penjenjar ya barohi tengi tip syaru ba amdan dawai baran penkot ya kan ke jingpang tang dagi arteli kata kamot bangin follow ya kan ke jingpha bangi deban penjengai wei pan deban dengkamas bor ban kam in sa ikti bat ka baar pada ka vaccination ka jingai tika tang kini hi balak ban yada ya unuk yang jingpang tie ngiyo iru balada kibrio mongila atene kata ka herd immunity lada nakashispa ngut kidong song ngila ai kumba prap hongut na kendai hongut tang la ban lai na kaniga jingpang bat ka jing sapriang jong kaniga jingpang ru kanam la ban priang mo kan ban sapriang ti da kini gilat ngila ban ya dai la dia bat ngila ban penduna ya ka jing spread jong ono infection long nam ai lat kanya kaniga jingpang pan kan sapriang dangi shim ya ka vaccination tina kata kada mo kerpat ki brio baro mo do khat prasem shenangi iba ngila yele kat balak na ka khia ngim trai mit bat sing ngim ju yo ban shong thai bangi kwa bagi priu jong ikin shim kana vaccine andre kum bala ong mene Valerie Dr. Valerie mene ong ba hapok kari India hi ka state Meghalaya ka dei ka bashat drong tam kawan balai nasedin ka mega ka Nagaland ka Mizoram ka Nagaland ka ka Nagaland ka Meghalaya bat ka Manipur kini lai teli ka Meghalaya ka de balai na setrong na ka jing vaccine long kapan ngosi yang ngi na po state ki ba pe ya ka koi ka khia ki ba represent ya ka state dangi dan meeting apa national level misule aran hado kata ban pe ya ka state jong ki bri na hado kata ba shim ti ka pat ki bri ba ken nam ngai bi kin wan shakmat mo uno vaccine ulong uba safe pe ngila ai kata dan jing kata ni tang uno vaccine ngila ban lai Degi beri orang kerpat kam tam kena kibat kat prasnem seneng bat hakan kepur nak bentagi kimi kepa jongi kat san hadu kat prasnem bat kiju turu unru posnem seneng kibaran gizingpang bakin wan syakmat ban syu vaksin bangin nam nget bit hoi kini ke social media kini khobor kiba mo kiba mi menta kipen long su convincing bagi brio long ki ai jing pas kutu gi brio kata-kata bagi brio ya kabada ki bagi dei ban singotu kim singotu lagi shim ya ke bakam kim dei ban shim tiang kerpat ya ki ban syakmat ban nam tiang shimno vaksin ban yada amtang yala dia ki bah yang bahasa aku juga por ya ka jelah ibro ko wei kena bangin dei pai biang syaka bangi yo ban syua mo ki school kin pli ki yo ki hat kin shong shit kin pli mo bat ka yo akot kan kiyo bat ngin im suk im san ka ngin yo lat ban si gijing ya sang gi jongi mo haba kawai haba dawai haba ya tho ya brio yo ban shim bentalang ngi ka akta i mentala arsnem tengah kerpat ki brio ban syakmat lemdangi shim ya kana ka vaksin kana ka tika nga try ngin nam ya nam long kumta ngin poisa ba kham sinyo shu ngin poisa ba kham sinyo shu kumta nga kerpat gi brio ba ro kai skop ban syakmat
Tray lang bat ni kanang bangin po siya ka jing job tang katahi. Kulishibun Dr. Manis de Dr. Valerie fi ko aban ongi ish ki bapet yang naka program. Alor kata. Kawai ngamut benong ba ngatarai COVID hi, jing pang COVID hi, uayangi kawai ka jing Snem. Do Omicron. Lada fipet Omicron umi nang no, umi na South Africa. Balik umi na South Africa, they ba duna palat ka vaccination status hapo South Africa. Ladam day ba kaduna ka vaccination status ha South Africa unam jendalami uni Omicron. Unami kiwi ki variant ru. Kat bangi dang duna ka vaccination yo ngimi ka we variant sanangi ru na Meghalaya ngimla bantep. Dei. Dia ngiyo ka jing Snem ngi pade ngi yele ban set ki khamat ki set ki skor ngimpet ya kata ka jing Snem ka bala ai. Dia ngakerpat ya piba tong nginam ya nget ya ki kini ki kubor ham saya ne namar bangi ngila aya pi kataka kelat kelenti ngila let hadu hayeng mangin aya ki vaccination ne mangin pensuk ya pi sung bahashim ya kani kalat ban shim ya uni u vaksin dah ka bashim vaksin pinong kumnu ka penduna ne kumnu ngala ban light ne na uni ujing pang ki ong ba ladang shim ya u vaksin ngadang yo covid hi ne dak pin pet ba buon sien kini kibri ki balayo covid kim hadin ba yo vaccination kim poi hospital kim ngat hakaba gajing pang kabajur namar balai kane ka vaccination hi ka penduna ya katuka bor jong u virus ka penduna katuka moong u virus usong hamet nang ta open buon ya la DNA henry da ha ubri u bala asim ya ka tika kaduna katuka u virus ne ka multiplication kaduna ken tingkat kajing sapriang ru kaduna lada kaduna kajing sapriang kamut suki kanduna kani kajing spread jong uni u virus kan hapo ka imlang salang te tongin shim ya kani ka yu ka vaccine namar ngihap tray kum ka imlang salang ende bangin tray marway ngihap pej bangin kum ka jat ben riu kan dia nginhap smuthu ya kata dia tongin ya smuthu no ngin ya shai no ha uni usnam batamai tang kata hi Dr. Manis. Long sakaway pa de mentan nakabanta gitu ikat san hadu kat Snem. Lesin mamene la batai Valerie nakabanta gitu ki ID card. Mo badan kam renga kerpat gitu subuh. Kiran kat san hadu kat Snem kemudian ID card. Kemudian ID foto, kemudian school foto, kemudian Aadhaar card, kemudian ai tang ba kim de bantiang. Ngidan laka jong ka session nakabanta jong ki sulai be syaki jaka ba ayen check. Kemudian ID card ru ngila ban ayaki. Kim de bantiang kasan kat Snem. Itu ki bom don ru kila. Kila ban Dia kublishibun Dr. Manis, kublishibun Dr. Lalu ka jing shim bentajo pia ka nika program Dr. Speak. Tingi kermen ba ki bring ba pe ka nika program kila ayo ka jing song thu halor ka nika phang ka jing Tika COVID hapeng ki khat san ru ka Snem ba ka jing dan kam joka precautionary dose. Te parlok ka to ngi la poi shabakut joka nika program na de daya karwan lang ka nika de dudashan kendra shalom kublishibun.